ka lyer iwbih ïa ka party. Ka jingïashah lynthem maw, ka jingshah ban kren kaba laiphew jait laiphew skit. Naduh u 2018 ter ter. Wat haduh ka khyllipmat kaba mynta ruh dang bun bah ki jingshah kren bad ki jingshah kdew kti kiba laiphew jait laiphew skit. Kaba phylla ka long katba nang kren ki briew, kata ki nongïalam kiba kit khlieh ki nang ïawan join sha ka party NPP. Kata ka dei kaba mih ka jingkylli ïa nga bad ïa phi. Nga tharai balei ka leit long kumta. Lada dei shisha kumba kynnoh ki briew, kumba phi ïohi ha ki social media, sngew kumban ong ba uta u Bah Duh Prestone um nud shuh ban ïaid sharum shaneng, sngew kumba uta u pulit u la ap lypa da dien jong u ban kem lane la sngew ban ong noh la dei kum u nongtuh u nonglute, bym long ïakren shuh. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, katba nang mih ki sngi, katba nang ïaid ki por, kata ka jingsngew shongshit ba ngi ïohi ïa ka jingkyrshan jong ki paidbah. Ki nongkyrshan ruh ki dei kiba tip briew, kiba tip Blei. Ki long kmie, ki long kpa, ki khun samla. Ngan ïathuh ïa phi, ha kine ki sngi ngi ïohi ki social media, ki kot khubor, ong ki briew, ne ki jingkren jemda u Prestone hana ïa ka jaitbynriew, ba u rah bol shatei sha Delhi. Hana u rah bol barabor na sha Delhi, jingsngew jemda u. Balei u pynjemda u kat ïa ka jaitbynriew jong ngi hana kaba bit, kaba biang, kaba katne, ka jingsngew sarong, ka jingsngew kyrhai. Ka jubab jong nga kaba tang khyndiat shi lain bad kata ka long, ban pynriewspah, ban pynbha briew ïa ka jaitbynriew, ngan rah 10 tylli ka bol ruh ngan mut. Wat 10 tylli ka bol ruh nga lah ban rah. Bad kaba phylla ka long balei kim ïa peit naduh 2018 haduh une u 2025. Katno phew hajar klur u Conrad, u Prestone ngi wanrah na Delhi ban pyntuid hapoh ka jylla Meghalaya jong ngi. Ïa kata ki man la. Em, nga tharai ki peit hi tang ba long imat sngewbit. Ban ïaroh eh ruh sngewbit tharai. Te hynrei nga tharai ki ïohi kumba ka long. Mano bym ïohi? Hangne hapoh Umsning constituency ki jingkylla kaba bun. Nangta dei kata mynta ki sanction kiba bun kiba la ap ba ngin ai. Ngi ai ïano? Ïa phi ki paidbah jong ka constituency Umsning. Ïa phi ki paidbah nongkyrshan jong ka party ka jong ngi. Ka burom ka leit nyngkong sha phi. Ym dei haduh hano. Ka burom ka leit nyngkong sha phi. Ngi wanrah ïa kane ka skim mynta khamtam don lang shu MLA, don shi MDC. Nga sngew ban ong ba ka Umsning constituency kan nang kylla dur shuh shuh. Bad khamtam lada phi lah ban pynjop mynta ka kynti ïa i Kong Mak, ka kynthei candidate, ka briew kaba la shakri 6 snem. Nga ngeit skhem ba ka jingkylla kan nang tuid ha kane ka constituency jong phi baroh kawei. Ka bynta kaba nga kwah ban kren ha kane ka por ka long shaphang jong ka District Council, ka election District Council. Te hynrei shuwa ba ngan poi shata ngan pynshai shuh shuh ha kaba ïadei ba haduh mynta dang bun ki briew kiba dang sngew artatien ïa ka party NPP. Namar hana ba ka NPP ka mut BJP, hana BJP ka mut NPP. Te kiba bit bha ne ban kren Hindi ki ong bhai bhai, bhin bhin. Nga ruh bym nang Hindi te nang nang bha. Ani ne ki kren ma phi ka jingsngewdei, ka jingsiew shoh jingmut kaba sngew ani man dei shisha. Imat u Prestone to poi shatei ani u kren Hindi kum ka sim. Hynrei sngewsih ba plim sngewthuh ïa ka bneng khyndew.